Ka Salm kaba 4. Ha u rangbah jingrwai, ha ki Neginoth, ka Salm u Dabid. To sngew ïa nga haba nga khot, A U Blei ka hok jong nga. Me la pyllait luid ïa nga ha ka jingkhim. To isynei ïa nga bad to sngew ïa ka jingduwai jong nga. A phi ki khun bakhraw batri, slem katno yn pynkylla jah burom ïa ka burom jong nga? Slem katno phin ïeit ïa ka jingthala bad ba phin wad ïa ka lamler? Selah. Hynrei to tip ba U Trai u la buh kyrpang ïa uba riewblei na ka bynta ïalade. U Trai un sngew haba ngan kyrpad ïa u. To sngew sheptieng bad wat leh pop. To ïasylla bad la ka jong ka dohnud ha la ka jingthiah bad to sngap jar. Selah. To ainguh da ki jingkñia ka hok bad to shaniah ha U Trai. Don bun kiba ong, uei uban pyni ha ngi ïa kaba bha? A Trai, to kyntiew halor jong ngi ïa ka jingshai ka khmat jong me. Me la buh kham bun ka jingkmen ha ka dohnud jong nga ban ïa kaba ki don haba shlei u kew bad ka waiñ jong ki. Ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh, naba tang ma me, A Trai, men pynshong ïa nga ha kaba suk.